Kesengi ke bahar sepaksau, ha keketeng ukpa ukun mensi makut, amen. Kutra Jisu tu pensele engi dak mensi makut jong mi. Ke Gospel Yohanes kelenong ke bakat sau. Jisu ula ong haki, wat kuslai bet wat ngau diau, tungai ha ublei bet tungai hangaru. Don sibun ke jaka song ne hayeng ukpa jonga, bat ngangan lej ben penkre ke jaka na ke benta jong pi. Banda kamlong kumta ngan om dalai thu api. Bat anda ngalalej bat ngalapan krek ke jaka nak benta jong pi ngan sawan biang bat ngan sasyem ya pi haladi kumba kumta bapindup yadan hangta habang adan pitip kumno ban poi sya kata ke jaka sya kebangan lej u Thomas ula ong hau ku kunrat ngimtip syanu men lej ti kumno ngila ban tip ya kalenti ban poi syata u Jisu la jawab hau ngalong kalenti ke jing sisya bat ke jing im om don ban poi sya ukpa laj danga lada pi itu yang pi itu ya ukpa jungaru nadu menta pi itu ya bat pilayo i ya u Philip ula ong ha ko kan rat pen ise hangi ya ukpa tang katangi don kam u Jisu la jawab katang la don ringkat abat pi Henry pimpat itu mo yang mo Philip uta bala yu i yang la yu ya ukpa ti balai ke pi ong hapen i hangi ya ukpa hatu pim ngai bangalong ha ukpa ba ukpa ulong hanga kitin ki bangala keren hapi kimwan nanga ukpa boyasa hanga ule mau ya kini kikam tu sungai yang habanga ong bangalong ha ukpa ba ukpa ulong hanga ni da kum ni tungai nak benta kikam bangale ngai tu ya kajing sisa hapi uta bangai hanga unle kikam bangale da sisa unle war kikam ki bakam kraw namar bangale cha ukpa ngan le kat ba pipa na ka keteng jonga ba depan pau ke burom jong ukpa ling ba ukun lada pipa ni ai nanga ha ka keteng jonga ya kata ngan le lada pi ye yanga tu sumari ki hukum jonga ngapa na ukpa ba un ai pi wei pat unong pencengen umen sim ko jing sisya uban yesa ba pi junom kaperthai kamla ban pediang yu namar ba kamla ban yo i yu ne ban itu yu henrei pi te pi itu yu namar uyaisa ba pi ba usong hapi ngan amino khun swat ya pi ngan sawan biang sepi setang sipor keperthai kan om yo isu yanga henrei pi te pin yo i yanga bat nabar banga em pi ru pin em anda poi kata kasngi pin setip banga long ha ukpa bat ba pilong hanga thik kumba ngalong hapi kar uba priang iki hukum jonga bat ba ko ngu eki udei uta ba ye yanga ukpa jonga un ye ya uta ba ye yanga ngarungan ye ya u ba ngan pen pau ya ladi ha u Judas amde Judas Iskariot ula ong ko kenrat kumno menla ben penpau yala di hangi klem da penpau ha kaperthai Jisu ula jawab jar uba ye yanga un ko ungu ikaktian jonga ukpa jonga un ye yeu bat nginiawan sya uta bat ngisong ne bat jar ubam ye yanga un am ko ungu ikaktian jonga ka khubor ba philayo asngau kamlong ka jonga hanrei kawan na ukpa balapha yanga ngalaya thu api yakani kat bang arang don bat phi unong pentengen umensiam bakhu ya ubak pa un sapa ak keteng jonga un se hikai ya pi na dong senong ba un sapen kan mau pi ya kata baro ka ba ngalaya thu hapi ka jingsuk ngai no bat pi dei ka jingsuk jonga hi ka ba nga ai hapi ngam ai ka hapi kumbale ka perthai wat sngo diau bat wat septing pilai sngo ba ngai thu hapi ngan lej henrei ngan sawan biang sepi lada pi ye yang a pin sngo kmen penban bangala ngan lej cha ukpa namar ba ulong kham kraw ban yanga ngalala ya thu api menta spangkani shwa bakan ulong kenang ba pindup ngai anda kata kawan jia ngamla ban kren shu ba pi namar usim jongkani ka perthai uwan umdon bor halor jonga henrei ka perthai ka dei ban tip banga ye ya ukpa bat ngaba ngale na dong sedong kat ba hukum yanga yang in yale no na kani ka jaka ka gospel jong utrai ka jingero yemi ku Chris ha kalenong ka bakhat saw ngi osngo kajing hikai nang tada kijing keren jong Jisu ba kijing kular jong Jisu kiba ngi say puli bon sien pha kawai na kita kadai sapang umun sim bakhu kawai sapang kajing suk na tada bat sapang kalenti kajing sisya ba kajing em kabaning kong ay Jisu sedang ngalet ban pen kre ka jaka nak benta jong phi bat ong ye Thomas pitip kumno ban poi sakata ka jaka kaba Thomas ukli au Jisu kalong ko kanrat ngimtip syano men lej ngimtip sya men lej meklam pat itu sya ingin lej tikumno ngila ban tip ya kalenti ban poi syata
bau Jisu ong ngalong kalenti ke jing shisha bat ke jing em. U Jisu udai kalenti, udai Jisu udai ke shisha ke jing shisha, u Jisu udai ke jing em. Ladang ilap ya u Jisu, ladang isyam ya u Jisu ke mut ngin sa syam ru ya kalenti sya ukpa. Ladang ibuat ya u Jisu ke mut ke jing shisha ngin sa syam kalenti sya ublay. Ngin mla ban ya syam ya ublay klem daya lingba u Jisu. Kaba ar uong ka jing keli ba u Philip u keli. Ku kenrat tu pen hangi ya ukpa tangkatangi don kam. Bab Jisu ong balik ke Philip ngaladan bat pi kata hatu pimpat itu seyanga balik pi ong pen iya ukpa uta balayu iyanga ulayu iya ukpa uta balayu iyanga ulayu iya ukpa kata ka bau Jisu ong ka bamut ngim habang ngipet ya Jisu ngide ben yo iya ukpa balai Jisu hi ong ini kentien berkumjur gi syam wat kini ke gospel jong u Matius jong Lukas jong syam ini kentien haba u Jisu ong ba 4 judan manu manu boleh kiu syam beneng tang ukun bawon hiar na beneng obat u Jisu ka gospel Matius pedal nom khatwei dekat ba pesan ong ku pang aingu imi bemuri ikini ke na kiba sian berpepau kibaret omdon ba itu ukpa de ai la tang ukun omdon ba itu ukun la tang ukpa Haga gospel Yohanes pedal nang menikong khot bakat prau ong komno 4 judan balik kiu syab nang litang ukun bamarwei ba syania barbor ka syadam jong ukpa uni upin itu ya ukpa nginamla ban itu ya ublay nginamila ban itu ya ublay lat no na ka jingpin itu ka ba Jisu ai balai kiwei ki prophet Kiwei ki prophet hakano kano niam na kano jingai kiwei ki prophet ki batai syapang ublay kat kum ka jingpen pau jong ublay kat jingpen pau jong ublay le si ublay upen pau ila di upen pau lemba jong ki angal ne lemba kinu ka bor ne ka jingyo ipau bar kum tau ai ka kubor ki prophet bat maki ki pen pau la ne ki batai hangi ban ong ba ublay ukwa ban ong ge pi kiwei pi de ben le e kan ne pi de ben le e ka tai bat kum ta ter kan ne ka de kelenti bat kum ta ter Dei tang u Jisu marwei uang. Namar ompat don uwei ru ni nakini ki prophet ki babatai ngi sepang ublay ki bala wa yo iya ublay dala dehi ki pamut ki bala yo iya ka jinglong ten rai jung ublay. Tang uta bawan her na beneng ke nyupen iya kata ka jing sisa. Tang u Jisu Christ baladan bar ublay na do basdang tang mau upen iya kane ka jing sisa. Na kata kadau ki wei ki tip sepang ublay. Ki yu batai sepang ublay. U Jisu pada upen iyangi ya ublay. Nginem la ban itu ya ublay. Nginem la ban itu ban sempang ya kata kesendur ke jong ublay. Ladangi wat jing tip nengi puli kat nuru ladang ngempet ya kedur kemat jong u Jisu. Ladangi pet ya u Jisu ngin sayoi ya kedur ngin sayoi ya kedok nut jong ublay jongi iwei pewei. Namar balai 4 don uwei ru prophet em ubala lepe lek sabeneng bani i ulong kumno ublay. Di tang ukun mamarwei basyania akasadem jong ukpa uni wan hiar na beneng bar upen pau ya kani halor jongi iwei pewei. Takadaw sti sike Hebrew nang beningkong dukhat beningkong teter ka ong no haki poi barim baja ublay laklan nang babun ki prophet ki nang ngathu lupa ki bun rukam. Mentah kini kisingi bakhat do lakran hangi da ukun la jong. Uni ukun ulong ka jing palang bat ka burom jong ukpa. Kata kade. Mensuang la puli la ni kiwei ki jinga thu lupa ki niam bar khoi ki batai yangi ki kdo yangi ya kata kalenti ka ba ublei ukran open pau lengba ka jing yo ipau lengba ka jing pho snio bat kumta teter rei menta pada ngi don u Jisu bawan ban ong dala dehi nga pet yanga pin sayu i ya ukpa nga dei kalenti nga dei ka jing sia nga dei ka jing em nga dei bat ukpa ngiyalong kawei Ladangi sngotho ini benta ngin sa sngotho ka jing ong jong Jisu bo ong ba pidiban kemen ban ba nga ngalek phai sok pa namar balai ukpa ulong kham kraw ban yanga ukpa ulong kham kraw ya ban yanga ka dukhot ka ba arponyo arpopra ka ba Jisu ong Jisu kamut ba Jisu kentat ka jing long blai la de em Hendrai haba udan hakani ke pertai ula siem ya ke jing long breu jengi ulong ubreu bapura nadong sadong haki ai ke barokhai Bat hadian ke jing mi pat jeng u unsa simbiang ya kata ke jing long blay bapura jeng u. Hakamet hoat tang ba un sim ke jing long blay bapura ba ma u unum syak te syak khum su haki ai ke eru. Hendrai unsa don ringkat bat ke burom jong ukpa. Nginum la ban itu ya ukpa klem utra Jisu.
Mentah kidon kijing kular jong Jisu hakanika lendong. Kabaning kong kabor jong kajing duai. Habo ang nganle kat bapipan nga hakakerteng jong nga pipan ya kata nga nganle. Ya kata nga nganle nang tadu ang pinsale iki kam bangale pinle kat kikam ki bakam kraw namar ngali phasha ukpa. Kul men ko para ba u Jisu unget ba ula ban le lingba jongi ban pendon kam yangi. Kawai kajing kali pada yang ngap pi hatu nga lani hatu mapi pinget ni em. Bau Jisu ula ban pendon kam ya pi. Teng-teng ni sakut pa ni ang ngade nong pop ngalong kumta barokhot. Kadai jing sisang ni dei kinong pop tamang ngim dei ban sakut hang ta. Dei ban ong ngade unong pop hendrei ka bor jung blai ka tri kam hanga. Ngade unong pop hendrei ka jing jung blai ka lapan khut yang nga bat ngakela bamut u Jisu ula sat khut yang nga habang ngakela ka bamut. Ngade ubri badon ki jing duna ngatlot hendrei ublay ulapan kelan yang ada keba uai om mensim bekut halor jonga ngim dei ban kelat ya kene kejing sisya ngim dei ban sakut tang kejing long nong pop ngi ban ken mauru ba ngi iwei pe iwei ngi yo ya om mensim bekut ba ai bor ngi ban em sisya ya kata kejing khot keba ublay udon nah kebenta jungi iwei pe iwei dukat bakat san ong la da pi nga pinsumar ke hukum jonga nata dukat ba arfuwei dukat ba arfu lagi ni kiju kejing ban jong Jisu kadak kasian bagi penpau kajing iet kadai bet kajing ko ungu. Kadak kasian bagi penpau kajing iet kadai bet kajing ko ungu. Kanu kusangin ong hayeng hasem. Ladang ong ya imei junga nga iet bahaya pi mei nga iet bahaya pi mei nga iet bahaya pi pau kum ta terter. Ketang bakaba ke baki ong ngam ju ko ungu. Hatu imei pa junga kin kemen em ya kata kajing ong banga iet yaki banga hala I love you nga iet yaki. Kin kemen em ta le ro em kinum kuan namar balai kin saong men ong ayu banga iet handai mem ju ko ungu yang ngapa deh. Hakaju ka komro ngila ban pawi ka jing iet lingba ka action ka bangile sabar na kata ka kam bangile sabar kata ka kam ka dei da ka jing ka ungu kaju ka komro wat ka jinget ru ka pau da ka kam ba bangile sabar dei bang susyang bang nganget ka jinget ka jing iet kam dei ka intellectual exercise hendrei ka jinget ka jing iet kini baro khot ka dei bangin pen i da ka jing em jungi kadon ha ka do nut jungi ka pen kelai ngi na sapo na ka do nut bat mentangi em ya kini kijing sisya dukat bakat riu dukat bakat prau Jisu ang anak main akon sweat ya pi dukat bakat riu ang ngapan na ukpa junga on ai pi uwei pat nong pentengan siem jo kijing sisya ban yai sa bat pi si junom siem jo kijing sisya ban yai sa bat pi si junom unila ong unong pentengan kaktin Greek de parakletos kabamut advocate lane unong yarap unong kersyan unong aiboy uni udai unong pentengan unong yarap unong kersyan unong aiboy uni udai mensim bakut udai banesa bat ngilano si junam ka pemut om dai tang hayeng mani om dai tang porlong jinseng bun sien mangi ngibu limit ya mensim bakut om dai ba mensim bakut ibu limit yangi long tik kum tu bawo Jisu ang kat bo pipa nangah ka keteng junga pin yo ya kata dai mangi babu limit ada dua yang akan urlong Jisu la kular tangba mangi ngibu ya kata ka limitation hakaju ka rukom ru hakani mensim bakut la bu bansa ban ngi si junam hendai hatung yat ni amat mensim bakut teng hatung ikan mau ni amat baki men step ban ekran ban ni mensim bakut bayat henti ban keren ban ni mensim bakut ban don lengkat lamat ni mensim bakut bahasa ban le ai ban keliu dei unong ai boj ngi surwai ka ana unong ai boj unong pentengan harung sat keli ni amat dei ko mensim bakut pensai sa engangan le kumno kan ni ka benta ho mensim bakut pencelur sa engang kiu ngas ir ban le kan ni ka kam ko mensim bakut ai bor sa engang ban yang ye kajing sisya bangun nam hab hatung keren ni em ta ni mensim bakut ya mensim bakut la ayang na benta jungi om tang hajing seng yeng bangin pendon kam tang hajing seng yeng na yeng mani em la ayo mensim bakut bangin pendon kam ya u bon sa bat ngi si junom men step men sngi men mit hajing tray sining kong hadu sing sa jan bansa ban ngi si junom om dai tang singi ublai jan mit habangi long jing seng yeng ko nan ko para ba ye ba ko khat ba arfun riu ong kumno unong pentengan mensim bakut sahi kai ya pi na dong sadong nang tara on sepen ken mauru ya pi bun sin ngi le kulmar ngi rai kulmar ngi sneng kulmar wat ka jing kren jungi ki khun ki tir ngi kren kulmar namar babalai ngi kham ailat ya mensim bakut ba ngi ba unia lam lenti yang ngap dia pi kata kat banginang ailat kata mensim bakut nang yo obor ban tre ka jing em jungi iwe pe we bat dukhot ba arpenyo ong no ka jing suk nga e pi dei ka jing suk junga hi ka banga ai pi ngam ai ka ka ai ka perthei ni pada ngi duai si duai ka jing suk balai Jisu pada ong ngala ai te kata ka jing suk balai ngi pada ngi mla ban mat e kata ka jing suk la ne balai hakayeng ka sem jungi ngi mla ban mat e ka ni ka jing suk
Kadau ka bening kong kadai kani ka benta ka ba Jisu ba ong. Dei ka jingsuk jonga ka ba ai hapi ngam ai ka hapi ka ba ai ka partai. Ka jingsuk ka ba mga ngakwa la ne ka jingsuk ka ba mapipi kwa puson ba kadai kani. Ba ki ek ba rohot kinja ka kum ka ba mon mga. Kalok jonga kan le kum kwa mga ulok jonga unle be tik kum kwa mga un sngau thu yanga kan sngau thu yanga ki kun jonga kin syuko ongu kin tip sngi kin ko ongu kat banga ong mga hajing trei kat ba mudur mga kan ulong haba ka kam jonga kat banga mudur mga kan ulong takadaw lada kalong umta kamut ngan saong banga la isuk Jisu ong ka jingsuk kadai ka jonga ngam ai ka kumba ai ka partai om dei kumba pikwa mapi om dei ba pibu ya la dia khmat hapdeng bat hin salong ka jingsuk dalai lei ru ka jingsuk ka bau Jisu ai ngi la dagi kwa ban yo pedang ni ka jingsuk ngi haban pe ka e kumno Jisu baru Jisu ka jing jung Jisu kalong ubu shwa ya ki wei hakmat ban ya la jong ubu shwa ya ki wei hakmat ban ya la jong kata kadai ka attitude jong ukris lada mangingi don ya kani ka attitude ka jingsuk jong Jisu kan sadon ha ka yeng ka sem jong ngap jong piru kan sadon ha ka jing jong ngap jong piru namar bele ya ki ek bar khoi ngin sa perkhat lang ru na ka benta jong ki wei pat na ka benta jong ki wei pat bun sien the greatest la ne ka jing punjat bakrau tam ne ka jingsuk kadai uni unga nga kwa palat ban long ki ek kat kum ka jing thmu junga lada kamlong ka bamut la ne kamlong kat kum ka jing kwa junga ka mut ngam don jingsuk chu ka bakong san kadai ban ai bakin long bat ban burom mi ki wei kumba maki kilong ban pediang ye ki kumba maki kilong ban smuthu ye ki wei takadau la ringi pe wei ni ki ru khu bakrau tam ha ka balang catholic bengi rakhi burom dei u Francis Assisi bat ka wei ka jing duai jong ji u Francis Assisi ong penlong nga ater jingsuk bangan long bakwan jing ye en bangan long bakloi ban ai jing ye bangan long bakwan jing map ngal ri long bakloi ban ai jing map bangan long bakwan jing suk bangan ri long baklai ban ai jing suk mudur rada hayeng nga kumulok ngakloi ban ai ka jing ye om dei bangakwan jing ye ngakloi ban ai jing ye ne kum kalok ngakwa kloi ban ai ka jing ye ha ka jaka ban kwan ka jing ye ngakloi ban smau thu ya ulok junga ha ka jaka ban ang nuot ba ma u smau thu ya nga ngakloi ban smau thu ki kun junga ha ka jaka ban su dom ke bp baroi meroi ba ki kun kim smau thu ya nga mudur la rangi im da kata ka rukom kat no ka jing suk kat sadon ha ka yeng ka sam jungi Jisu la ai ka jing suk kinong penjat bakrau tam ka jing suk om dei manu manuru dei nga eng a nga ai capital I takadau la dangi kloi ben penyap ela di ban ngin im da ka attitude jong Jisu ka jing suk jong Jisu ngin sayo mat sisha ban ngin sayo i sisha en yero ya u Jisu Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba ka jing ka mela ai ngi ha ku jong me u Jisu Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na menta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jungi kan pan ka lai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro ah ka jing community batikna ya ka beneng batumai ba ka partai batumai haba andala job ya ka bo jong ka snew ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em jong ni cha satla ka partai chami ublai jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu, tersin ay kumariang rap jingi Kristan, tuduay na kumta jingi,